Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Meghalaya School Welfare Development Association kala ai khuble karpang ika sarkar jilla kumjo ya katanat puli puthi ha ka baide bat ka jingplat patba ya ka Meghalaya School Performance Grading Index arhaja apusan arhaja apun rio habakren halor kani uba HM marbanyang president ka MSWDA ulai thu ba ka jingthmu jong kani kalong ba ki school kintip hangnu ki biang bar hangnu ki duna Kum ka association habang ilapet benia ya kani niu I badon shibun ki jingduna ha ki school ka bapan longru ya ka pule puthi ha ka jala ban hiar shado shatrai ka PGI jong kari baro ka we ulong uba mar banyang ula kedo ba ki don ka tu ka ni ki daw bala penlong ya ki school ban hiar kum ka jing bambiang ya ka jing te ying school ka jing don kam ha ka ban hikai ya ki khna bat kani ka kta bhai ka school ya ka ba ka association kan sai kran pat ha ka jing yalang ka ban salong ha ka pratrik unailar araja apun rio ha ka por khat waste min step ha khasi national dorbar hall mau khar shlong ulapen kan ma baha ki banai ki baladap ka association kala dap ban penlong ya ka jing yalang ha ki district jong ka rilum khasi jantia badru ka tura kumta kani ka jing yalang ka ban salong minta ka de hadu ka school primary hadu secondary bar higher secondary jong karilum khasi ba jantia hakba ulakhot ya baro kinong pinya school bat kinong hikai kin sawan banis no okti lang ha ka tekasni Nakalang jong ka Meghalaya School Welfare Development Association Central Body ni ai kublai ya ka sarkar jalla khamtam ya ka education department hakini kiski kala pelaj pajba ya ka MSPGI lade ka Meghalaya School Performance Grading Index. Kajitmu bokong sam hi jong kani kalong ba ki school kin tip hangno ki biang bat hangno ki duna. Kom ka association hadin bangila pej benya ya kani. Niyo I ba kadan shi bun ki jing duna ki school kawa pelong ru ya kajala ba kandon chatrai ha kani ka kerdan jong ka PGI. Te Gidan ru kat tokat ni kidao, kiba kom ka association yo I, kiba pelong ya school bakin hiar haka di kekerdan. Kawai ni kita kalong, kajing duna haki infrastruktur, nabar habang ya pek na kisan teli gijing pensiong nongrem, tang ke infrastruktur, halor ki arfu artli ki indikator la ni gijing pek tu, ka kit Sanspa arfulai points. Te bat kiwe tika de ka jingduna ka ba lakta bhai ki school tingin saya kran ru haki meeting ke ban salong ka mata ka ba arpat ka bagyo I ka dai ha ka ba ya ka wei ka school adu menta kidang itu kumba R lightly ki kertang lalaki jong ki Unai School. Walada hakini kisnam baladap ka sarkar kala dap ai ki jikho ka education department kala pentip ki school ba ki dei ban march no andan tangwe Unai School hakwe ka school. Nabar kani ka ta bha ya ka score khamtam ha ka bede ka infrastructure. Nabar niyo I ba kidan ki school kiba hakaway ka kerteng ani ka section kipin I ba kidan ya ka library hakaway pat omdon telada hadu menta yakini ki school dang itu akilai teli ki kerdan ni lai teli ki kategoris ka ta sibun yaki bakin hiar halakani te ya kadaw gim tip nakalang ka asyan gin sa watching tip balay ba kitang penne pensa kumni hoy kidan ru ki school gi blada ban march ban yo tangwe Unai School koi ka kateng jong ka school naki khat saw hajar tam iba menta ki pen I ya ki khatwe hajar saw spa lai pulai te ndai keda lada kidang la ban march shu ngatrai ka number jong ki school kan sa ham ya bat ka kerdan jong ki school ro kan sa ham kiyo ha ka bide ba ki PGI te halor kani ka mat bat kumjuru na kamta kiwi ki mat kong san ila ya rai bangin khot ya ka jingya kendu lang
jong ki skul barok ki badan hapok kane karilum khasi jantia ke jongi haka ni kasi sejain ke banwan ke badika pratarek haka por khat westang hakasi nasional de barhol maukar Shillong ka ne ka meeting ka long ba ngin ya kran ya kilat kelenti bangin chem kumno ban pan baha ya kapule kaputhi ke jongi ha skul ke jongi kumju ru ban pha sya ka sarkar ya kijing ai jing mot lani kijing dawa kumju ru ngi pengkan mau ba ha kini ki benai baladap nakalyang jong ka association ngi layo banwan ban long meeting ha ki desek baro jong ka dekari lom khasi janja konthop ru ya ki desek ki badan hapo Garo Hills ya ka bangila dapat khot ha tura ha ka artho trek jong ni upnai banreo mentau snam ya ka ba nawan ni menta da ki secondary but higher secondary school palat aspa san photli ki school ila poyak te kasngi te kumjuru na ka banta jongi ki ki district ki badan hapo karilom khasi janja ni kwa ba ki nyami renti ni da khot ni da wer ni ki school na du ki pre primary ki LP ya pa primary ki secondary but higher secondary ki badan ye ki jo ki thong ba ki jing thu kum ka association na ka banta ban ke teu ban pan ha ya ki school khamtam ya kini ki mat ki ba mangi la da ban pha sya ka sarkar jalla kumju du sya ka sarkar keme masih kwa ban pengkan mau ba ki mat ki ba la da pha sya ka sarkar jalla ki kentup nadu kamat ka pating kong ka bede bat ka jing dawa jong ki secondary bat higher secondary school kapa la parat menta arfusan snam ya kaba nilayo iru haka jing khot ekran jong i Deputy Chief Minister Bodan Puram jongi Pak Presiden Tensong haka sautrek jong ni upnai mi menta usnam ya ka association haringkat ke jing lang jong commissioner and secretary Sri Vijay Kumar Menteri IAS ketika meeting kala ya keren bahasa ni ya kan ni pat ilayo ru ya jing kular maka sarkar kan sale ai di keempat kut tangkata dengan dangdon kecing ya keren kecing ya budin kecing ya pha kecing ajibut dena kalian jongka association ngidang khot ngidang wer ek school baro ibran apo kanika ilum kasi janja jungi ba phinwan lang banya simbenta banya keren banya pentau ya laki jong kecing e kecing dan kam ya ke pabangi ngin sapha saka sarkar kamat kabaar kabedai bat kecing bam syai jong kini school ki bakhlap IT lani kita ki SSA non NOC kumba fitip akisnam ki baladap sarkar kala khot ye ki school ki bakwa ban IT ban I NOC lani ban han over no ya ka management ka education department de ki dang don ki school kumba khat san spa sau puli akarilom khasi ba jantia jogi kumba hispa spotli ki de ki badan hapo rilom karo bat ki babun ki de hang ne po khasi ba jantia ki jongi kini ki khat san spa so pusau ki kentup ya ki LP bat ki UP la la ka jong ma te kini ki school ki bakhlap IT ki de ki balapan ya da ki mission bafer da ki kenhun bafer la ne ki simat ki ba menta ki kwa ban chai hadin ba kini ki school ki bakhlam IT bo kila yo hi ya kata ka jing sio la ne ka jing ai ya kino hikai ya ka ju kumba pila yo i baka asusion ru kala simkhia ya kini kamat bandawa ya ka sarkar bakam de bananra ka jing affair ya ka jing sio ya kini kino hikai jong ki school ki bakhlam IT ndai kadang ton pat ka jing saudiau ka jongi ba haduk menta kini ki school ki pat la ban thung bujili ya kino hikai ki school jongki lane bania syai ya kata kabor ban thukam akini ki school but tip dikena ya kini ki school bakin hap hakano ka kategori mo
ban itu kum ki ye gini school namar ba ka jing thu jong ka sarkar ka long ba ban amdan bon teli ki management kat kum jing thu jong ka central government ba mdei badan SSA bat government la ka jok di badan tangkoi ke management tingiru ngidan kam ban syai manta ye gini school SSA ki bakhlam IT kin hab hakano ya kategori la de hakano ka kertan jong ka jing thu dinalo kata ngidan ban ya keren ru ya kimat ibang gila ju ya keren cak sarkar banuan ra ya kecing penbaha kecing pengkelan ya ke school nadu pre primary kamtam ka lower primary ke dei ka school ka ba la syai ka badan sibun kecing tuna kamba fitip kani ka kerdan menta ka dan sibun teliki kelas kamtam kat kum ka NEP kani ka jing pengkelan jing penbaha ya ka foundational level ka dei ka badan kam hatu tata kumba kani ka BGI ru kani ka NEP ka dei koi na ki benta ka pakila pensiong longrem tingidang dan sibun ki jing duna kini ki benta dena kata kadau ngidan kam ya kecing ya keren ka jing selok ba ki skol baro bangila ban pha ya kamat jing ajimut lane jing dawa sia ka sarkar sakawai pat kamat kadai na ka benta ka jing jong kini ki nong hikai ki balik ya ka DLN na ka NIS ki babon ngila ban ong kila ada biang kila ada bio ya ka original marksheet ane certificate negidang dan sakap to kat ni palat ko malai spa teli ki bakom ka association ngila yo ya ki ujar ya ki bangila pha ru sia ka sarkar lengbau education minister pat ngila pha ru sia po ka headquarter na ka banta ban ai no ya kini ki original marksheet ane certificate na ka banta jong ki to ki noi kai ki pampat yo dan na ki yo tang ya ka marksheet Klam yo ya ka certificate dan naki ki tang ka certificate klam yo ya ka maksin dan pat naki ki bay dan hadu arlight li ki maksin ki ba hakawai ka maksin ki pas hakawai pat ki fail kum kini ki ba niyo ya kita ki jing bakla ki bangila dawa ya ka NIS makan penbet nalor kata kidang dan pada kini ki bang yong ki anomalies hapo ka result ki ba hadu menta ka NIS kala kular ban rectify ki hindai tangkat to kat ni naki kilayo ya ka jing penbek ndai ki babon ki dang sa kam tam hapo ko optional subject jong ka 59 ada ka badai ka subject jong ka science ani ka social kani ka subject kalong very complicated kila bano ndai na kalang ka association la dap ai jingmot ya kani katum ka jinglong jingman bat ka jingyai jong ka puli puthi hapo ka jala ka jongi debat hak itu kipor memensiwa na kalang ke headquarter kala pedang ya tak jeng ai jimot ting idan kam menta ya jeng simkhia jong sarkar jelah siwa ni kwa ban penti kena ba ka sarkar jelah ka de ben simkhia lo kani gamat ka bede ba NIS na ba kani kan sakta ba ya kani ka phang ru ka bede ba ka PCI ka jeng petu ya kino hikai ki bala pendap e ka training dikini kino hikai ki badang sa ru idang don ha kani ka jeng pat kilayai kerpat na wei kapor skoi kapor di komta na kalang ka asyan ngin peti kena ba kani kamat ru ka de long kamat ka bajop nang ta kidang don su ki wei pat kimat ki ba kham kwang san ki ba ya dei bat kini ki issue ki ba khata lang ki skol paro ki bang ong ki common issue ka ba de ya ki skol paro ki ba ya ha bahap ru apo ka jing pe jing khmi jong ka sarkar kemi kum ka PM position ka ba filai i bang la pha ka memorandum ha kin tayo bala dap kum ju ru ka jing ai ji man toy ki khna school la pe de ba uniform grant but ka jing ai ya kata ka maintenance grant ane composite school grant syaki school kini ki atli ki jing man toy ba de ba uniform grant bat ka composite grant la yo atang da ki school SSA bat ki government ndai ka balawan rapat kata ka jing so ya pher ha ka ju ka school kom ba pitip ba ka jing long jing man ki school jung i hang ni po jelah ba ya kawai ka section la itu kum ka deficit dan ad hoc ya kawai pat la itu kum ka SSA hakaba kawai ka section ka yo kawai pat kam yo kalawan ra man ka jing ya pher hang ta ka jing keli ka popon ki na balai kini ki na apa primary ki yo balai mangi ki na LP ni yo dikum kini ki bang sngo ba kum ka jai ben riu red pai ka jongi ka ba la itu da constitution la ni kum kita ki schedule right ni so bang ngidang dan kami ka jingirap bakar pang jong sarkar kami
haka memorandum ga jongi ngila justify bahai kita barok ki bentah pat ngi kerpat sarkar jela bakan dang budien pat nak kalian ka ASEAN ru ka sampai banle ka badan kam andang ngila ya ka meeting ka tegasngi ka meeting ka ban salong ha ka tegasngi ka bang kita kerpat aru ta ya kinok penia ki skol ki presiden ki secretary ki principal ki master administras begini apply kain ka pojok ki kumcuro ya gino hikai ki badan ka jingkit clear ki ba dan ka jing kersha ne ki de ki mat ki issue ki badan kam ki balong ru sibeta ka jing metoy na ka bata jongki ni kira kerpat ki apply kain ka por banwan cha ka meeting but ya ka ka bumi na ka meeting ya sa penchai pai ba nang ba ki babon balang kintip kulai sibon